Te paralok, sa shisien pat ngan pyni biang ki dawai miet por. Katba ngan ïaid lynti nga lap ïa une uwei u jait jyrmie. U dei u dawai khñiang khyllung, jyrmie khñiang khyllung ñiang ïong ne. Kiba heh ñiang ïong bha phi dei ban shet da ki dyngkhong jong une u jyrmie. Kine ki dei ki sla une u jyrmie. Te lada phi tih shapoh da u ïong une u jyrmie, u long blad, ym don jingmad ei ei ruh, tang ba dawai da u khlaiñ bor bha. Nga hi lade nga shet da kine, kito kiba heh khñiang ïong nga shet da kine ki khyllung katto katne ki la shait, ki la khlaiñ, ki la bha kpoh, ki la bam ja bha. Te ïa une u jait jyrmie nga ai kyrteng da u jyrmie. Jingshisha ha ka por dang khynnah ngi ïa ong u jyrmie ñiang ksir. Jyrmie ñiang ksir. Phin tip ha ki por lyiur ha kine ki sla ki dem ki khñiang kiba long kum ka ksiar. Thik ba ka ksiar ap, ynda la dei ka por ba ki don ki khñiang, ngan sa ring video biang, ngan sa pyni ki khñiang kiba long thik ha ka dur jong ki ksiar kumto. Kita ki khñiang ka rong ka jong ki kum ki ksiar thik. Te namar kata ka daw nga ong u jyrmie ñiang ksir. Te peit bha paralok, phi ithuh ne phim ithuh, sla u long kumto, peit bha. Nga trai phi la ithuh une u jyrmie. Uba jwat bha da phi teh, jingteh ruh u long jyrmie. Te kita ki dei ki u dawai ñiang sohpet. Shet lang bad kiwei kiwei de ki kynbat kiba phi tip ba ki dei ki dawai ñiang sohpet. Une hi u dei ha khmat na ka bynta u khñiang sohpet, kito ki ñiang ïong. Kiba don ñiang ïong, ki khyllung kiba don ñiang ïong. Te shet da une u jyrmie. Te tang kumta, khublei shibun.